Hakabaningkong ang senguban aingo iublay try kan rahat beladon ringkat berubah play kalat kalemti yang iwe paro kam tami kecim jungal odor ringkat bela pelai ngana sibun ki paro kecing ile ke bang kendo kecim junga di hakani kapor ke bamtaru ngai kulai ipi iwe paro hake kerteng ke batyang tam kecong try jisu ubalong unang penim jongi ikat banang yahat kipor bat kisni bat kat banang poi kita kipor bat kiya ki bau Yesus Kristus unsawan arsin hang ni hasla pertheng ban wan ban rong no kita ki banget hau bat kita ke bai u bat kita ki bakongu ka hukum gejong kat ba kita kipor bat kiya kilanang chan bat kilanang poi senang poi hacan lanang pendap susu ya ketin kecong belai lanang pendap susu ya kecing thok naga ketin kecong belai bat ke ka benta bat ke ka subject ka bangan ya kren hakani ka por ka benta ka long siapang ka ba pin hab ban husiar bat pin hab ban yit thu bha ya kecing im jong pi bat pin hab ban yit bha hakani ka sngi ki benta namar ki long ki sngi ki ba khado pin hab ban husiar Leng ong ya pi kumta banang pendap ya kecing thok naga ketin kecong belai de namar babon ki no ya thu lupa ki balam ler kin mi hakisni ki bakado ong ka ketin kecong belai ti kumta kani ka pohor ka bamtang ong ya pi husian bat yet bha ya kecing la de ya kecing la jong no mi de ban husian namar ong ka ketin kecong belai hakisni ki bakado kin mi shibon kita ki nong ya thu lupa balam ler haswa bangan pen iye pi bat katu kat ne na khin kecung blai ngin ya pech swai ga wai ga ba la pha message changa ya ha social media mo badon wai breu pech hang ne ngan pen iye pi buan ban text la ne ban pha message yanga akini kita yau ki bala dem kambha ba ngangan ya thu e kerteng chung tau breu la ne ngan pen iye kataka dur chung tau breu nring chupen I kani ka message mo kidak kiba ula tho hanga nang ba ma phi pin shai bat nang ba ma phi pin siu tho kumno ban husiar bat kumno ban yet bha ha kini ki sni ki bamenta ti tu menta ni ne pet ban nga hang ni khendiat na chupen I phi Pejang ni ku kipraman sim ki bakoror pilayu il ki chong ki khmat ki chong phi bat pin puson hi taladi hi ya kini ki benta ki banga asha phi pejang ni gani ka pon ka balai ka bawa ai hanga uang ba ucisu ong kordit ya kinam kristan ya ki ken hon balang ya ki ken hon ministry ki ken hon fellowship ki badan laki chong ki mane ki kerteng ki ching hikai ki ching pen baptis nadu ki nong seng nong yalam father pastor hadu ki paj ba bat ki baong pen kre shimet niam ha kacingwan ucisu on ong ngam ithu kin laj im na kadu jok bom cukut pada kini kapor ke bamenta ku ki pram sim ki bakoror katu phi la long kristan phi la shem bu ucisu ong phi kordit ya ki kristan ha ke bible phi shem ngang tingam shem mangangai skamru ba ucisu klem u ndon ra ba ucisu ong kumta ti kri pech sekali gawai ke pon ke besau kini kinong seng nong yalam father pastor bat pai rungai niam chong ki ken hon balang ken hon ministry ken hon fellowship ha kini ki sngi ki bakhado kin sayas no tang kawai kan niam kristan bat kawai ka pisa ringkat u ship ka shap merat klau unong yalam chongki di usaitan Ukres lam ler on wan ha kadur ubreu bahok on le play yaladi ban om penbor ya ki kristan bat kin pedang ya ka bat kin ong ka cingsuk kani ka wairu ngan sa ikren shiben dengan pen ip sa ka wai pat ka ba khadu kani ka por ka paminta baik sa kani ka wai kani ka por ka paminta ngan pen i shapi ha ka cing ya kren ma ka cing ya selok bat nga bat ini ba bat uni ubreu mo uang ba hooj kim day ha kini kisngi bakado pen sayo I
dala ki jong ki khmat ban bishar uci suhi uong lepa kordit ya ki breu jong ka nyam kristan kin laj im na ka dujok bom cukot bat ba kin bat ba im bat bayap hatu katu pilalong kristan pilai cu yo sengawi kani kubor bat pilai cu benai kani kubor pat lada ka long ka bakendit ru ha kani ka por ka bamenta ko per mesim ke bakodor wat nom ting wat nom kyu nal nei wat nom shepting wat nom artaten ya ladi bat wat nom don ka ka mesim jong ka ching artaten rai hin sa ya phai bat ngana ka tin ka chung blai ya ka ba ka tin ka chung blai ka bala ban pensai kani ka chingkeli ha kani ka por ka bamenta nam ta chong ki niam kristan bat nam ta chong ki pa lang ki chong utrai jisu dai nama kata ko ki prabangai ku ki pramen sem ki bakodor kaken tui pi hakani ka por ka bamenta ba pin hab ban husiar ka ching im la chong bat pin hab man husiar ba bon kum kini ki chai breu kum kini ki nong ya thol pa balam ler kin mi hakani ki sngi ki bamenta kum ba ka tin ka chong blai ka ong ba kin bon ki nong ya thol pa balam ler kin mi hak sngi ki ba khado kani menta kala ye chia kat banang ya ki por ba ki sngi kumbaga ketin ke chong blai ka ong hakani ka por bam tang ina phai ban nga na chi thi pol sha muti kal nong na ka ba sao ka khot na ka ba ning kong ter hikin tin ki ong kum ni henry umen simu ong shai ba ha ki ya ki ba khadu don ki ba hap no na ka chingai da ka ba pensha skor ha ki men sim ba shukor bat ha ki ching hikai ki ksut da ga ching le arsap ki breu ki ban kren lam ler bala thang sao ya ga ching ya tip lem jong ki kum da unar kum ba ka ktin ga chong blai ka ong kum ni ha ga ni ka por ka bamenta kum ta ngating yo ba ma phiru ko ki pramen sim ki bakoror yo pin ha no ha kini ki ching hikai chung ki ksoi bat ha ki ching hikai chung boman ha kini ki sngi ki bakado phidai ban usiar bhayal ladi kham tam ha ka chingem bat kham tam ha ka chinglong jong ka social media ka ban pen bi bat kan ban pen bernyai phi ha ka ta ka bot thap chung setan hak ba man la kisni man ki por ngating yo ba ma phiru pin hak no na kini ke chinge ka ba phiran yo ba phin sha ya lam bakla ha ka bor chung ki so mat ha ka bor chung boman ti kum ta ha ka di ka por ka ba menta ngam don ni ai ban ong ya phi da ka wei pat han ring su ya pek na ka tin ka chung blai ha ka ni ka por ka ba menta ayu ka ken tu ya phi ayu ka kren ya phi ayu ka hikai ya phi ini apa cucu naga gospel ka baning kong chung yones kal nong ka basau ka khot naga baning kong ki kintin ki bo ong kum ni ngap ha ko heb ba i wat ngai ya ki men sim baro henry to phin ten chu yit ya kita ki men sim la ki long ni em nau blai na ba shibon ki nong ya thul pa balam ler ki la mi no sha kani ka perthai amen. Oh Yesus, ya roh itu rai. Dai namar kata kum baka ketin ke chong blai ka ong la phidai ban yet ten chu bha mat phidai ban ten chu yet bha ya ki men sim ki ban hikai ha ki ni ki sngi ki bakhado namar ki bon ki nong hikai ki balam ler kin mi shika perthai ong ka ketin ke chong blai phiu i ya ketu ka bangapen i men na ayu itu iba ikren bat ayu itu iba iong bat ayu itu iba ihikaya nga iong ba kordit ikenem kristan hakisingi bakado kordit iki pastor nani kordit iki taki nong trei haka balang lane haka niam kristan lane kordit ya ka fellowship mo ya ka kordit ya kita ki balang baper ngin suang baik kordit ya ki kristan ke bawah mena balai bab mi bon ki ai ki cingkali ha ki ni ki sni ki ba menta yang ikum ki khon kristan kapen artatin ru ya ka chim jongi kapen kelaru ya ka chim jongi henry man ong ya phi kumba ka tin ka chong blai ka ong to yet ten chu bha ya ki men sem la ki long ne em nau blai ka cingkali ka ni ka por ka ba menta hatu tu ba
hatu lane itu iba tek lane iba tho itu ka misi iba tho itu gidang ilong iba na ublay ilong iba shisha nikalong ka ba shisha mudur mapi kordit yaki kristan hakisngi iba kadu hatu kalong shisha dan bala ban cubab ngatip yakini kecingkeli ka banga keli ya pi hakani ka por ba menta Henry kaktin ka chong blay ka bala ban pensai pat yakini kecingkeli ka banga keli ya pi hakani ka por ba menta ngin ya pet ban nga ya plet ban nga na kaktin ka chong blay pi ru pet haladay mo ya pet menta na kaktin ka chong blay ayu ka pensai yang ni ayu ka acubab yang ni ka tu kecingkeli ka banga keli ya pi mentan Nengkong Petrus Kelnong gabasaw Kadkhot magabakat ngriw Kikintin ki baong kumni Pila ruban pet shua ha katu kahiding gabalat hodak yong hang tu Kabasya sitom kum ukristan Henry lada unu ru usha sitom kum ukristan wan ai un sngaule rain Henry tu un pendan burom yau belai ha kani ka kerteng kani ka dai ka cubab itu cingkeli ka bang keli mana bak itu wei ba ong yang apa kordit I kristan ti kumno ba upol kani kumno ba ka tin ka chong utrai ha kani ka pot bom ta ka kentu yang I ka kentu pat ya ki kristan Henry la daw nu ru ban sya sitom kum ukristan hatu nila ban penrem ya kristan hakisni ke bakado hatu ucisu ula ban pencot I kristan hakisni ke bakado kanem la ban lo ku ki pramet sim ke bakodor kalabakla shisha kalabakla kordit iki kristan hakisni ke bakado dali leiru kanom long kumta piwat nom sung thu bakla ku kira mensim ki bakodor lada ka long kumta kumnu baga ketin kecong blai pat ka kentu yang I kristan lada ngilong sya kita ki kristan wan ai nim sngau le ran han rengin plabai ka ta kerteng kum baga ketin kecong blai ka ti kumta hagani ka por ka bamenta ku pramen sim ki bakodor nga kentu ye pi we baro haga kerteng ga bathyang tam ka chong tra chisu ubalong unong pendim jongi pidai ban husiar bat pidai ban yet ten chu bha ya kita ki mensim kumbaga ketin ka chong blai ka ong laki long ne nau blai habaki ya lap ya ka gospel ka chong utrai namar hakini kisngi ki bamentau soitan ulong kum wa ka hakadur chong chisu pitep Uya lapi ke gospel chung chisu Henry ben baklano pan makawai kalian Deyang ta ide ban sumar bha ya kaci im lachong ban ni dai ban yet tencu haswa bangin le ya kanu kam bat min nget bat min syanya ha kata ni dai ban syanya swa ha ka tin ke chong play ni dai ban ron kam swa ka chi syanya ha ka tin ke chong play bangin su syanya ha ki breu oi ada ki long makna ki breu chong blai rengi dai ban yet ba ken ya kata kecing ya lap ke chongki la naik masu ang kecing ya thu lupa ke chongki ka long ne nau blai ni dai ban yet ba kata namar kinang mi su nang ni lai sakman kinang ya thu lupa ki balam ler kinang mi su sak perthai kumak tin ke chong blai ka ong dai hang ta pi dai ban husiar bha ku ki pram sim ki bakodor to khmi bha te kumno phiat kum ki bom start Henry kum ki bastart namar kini ki sni ki long ki basne amen te kum ta hakani ke por bam tangam doni ei pat banai shpi de kum wai ku pramesim ki bakodor ngarung along bru boduna Henry phiru phi de ben yet bai ken ye ke chingum jonga Henry bapin sngap ta yanga na kan tu ye phi kani ke por mta la kadai ne kata ka banga krem malada kadai ne kata ka banga aisha pi dai ban yit ba ken ku banga ongi pi dai ban yit dan chu ba la ka long ne la ka tren ka chung blai kumbanga nganga sui ai pi kini kenten ba pi yo ban ngai la nei pi yo ban susania be hanga ndre ngam kwa e kata ndre nga kwa e pi nengkong ba pi pech wan ka tren ka chung blai ba pi don swa ka ching sania hau blai Sua apin sengap ya kanu kubor pet artan na ketin kecong blai kumno uhikai la ne kumno ka hikai pide ben yet phaken lada ka long ne
kabakumta ti kumta hakani ka por bam ta let's say menta phimpat siam kum ka tu ka banga ai phi kumba tu breu tho yang akum tu henrai let's say phila siam hakanu kono ka por lani hakani kisingi par ki ban sawan henrai phi de ban husiar bha ko ki pram sim ki bakodor phi de ban husiar bha ka chim chong phi perkhat si ko ki pram sim ki bakodor ka balang ukris ber ka balang kristan ka yapher oj ka yapher kam yapher henrai balai abon mi bon pat kicing kali berkicing artaten yang ni ibam pen artaten yang ni kum ki kristan dai namar bang ni nimdan ka cingai nala dehi te kum ta ka pen artaten ni pila dap hidan pa cingai nala de pinnam artaten shu piyan dai hakalanti ka ba pichu yan bar hakalanti ka ba pichu yan te hakani ka por bam ta tang kini kinten ki ba khandiat tu blai ka chisuk ni am ker khui pi na ka benta ka buram ka chong blai amen. Yun sa isyempat hakaway ko. Amen.